ki khubor ka bate si TV. Lawan Raij da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Women's Welfare Organization Seiñ ha ka arhu pratrik risau arhajar arpulai kala Pynkup Burom ki khon Samla jongga nyamtri ki bila pendep ka kerdan Ph.D bat ki khenna school ki bayo prapo percent shaneng ha ka examen Sslc bat Hsslc. Nakini ke jing Pynkup Burom la sakhilang da ka Chief Engineer jongga tanat Ph.E ka kong Bandarisha Lindam Kabala long kum ka Kongsan, u Deputy Secretary jong ka Sarkar Jilla, uba Antonio Lakyang, ubla long kum usembut Kongsan, President jong ka Seiñ uba Hercules Toy, kiriu rangba ki long kemi, bat ki khon Samla jong ka Seiñ Ki khon Samla jong ka nyamtri ki bila syak Pynkup Burom ki long, kat wengut ki bila pas ba ka examen Sslc, laingut ha ka Hsslc, bat arangut ha ka kerdan doctorate. Kajing pulih, kajing nang jing start. Kalau ke koridor ada kata-kata. Kalau ke badan kam ada kata-kata. Kenang pangin ya cakmat. Haka jing yang kejomi. Haka emang kesalah kejomi. Kajing start. Kumpul kiju ong bak kadeu. Kalau kumpul shabing. Uban pulih, kilat, kilinti, kijongpi. Ban kintiu, kilat ban kintiu. Ya kajing yang kejongpi. Nang ni cakmat. Kaput bor ya piru, kumaki orang tem pareng ka empower ya pi. Bakumno, bapinang krau basmungko besyamkang ya jompi. Bakumno bapin kintiu amtang ya ladi, bapin poi kata thong jom jingjob. Henreiru man sandur ya kalawai jom kajikin ka jompi. Jingan jing start wala bangi ong bakadong koridor kata teng-teng ni ong ka koridor pala panek spa perthairu. Henreiru Kajing nang jing start Khamtam ipiki khon Samla pidi basutho ba dan manoru bala ban shim ya katu kajing nang jing start na pi shisim ba pila ya khamti ya kajing nang jing start dan manoru bala ban to ya katu kajing nang jing start chu pi kini to kita sni te report wa yoi wa na senga ni la temi pun te kejar untuk hai pia Kiwa tip upuncong pentia ya niang ko mahaka produkti. Europe wa kini di kejar untuk yogi ko joen udawi la kamjo da syasuk wa helian kurai puti mahar tu da new da ruti yang gamang da sistem tume gani. Hawa gamalai ko pathai ngal syai hap ha yo wa kaito CUT. MK ka entrance to bile. Ya apply PhD, apply into university, then we help let pass the Praki or Punifi. Praki or Punifi, one Hakaniga, Hapura Yogi.
với yêu trong kia áo bay bay tàu để đi riêng đi cả na đi khăn lắm phải được ra kia ôm yêu xa